Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ïa ka jingdawa jong ngi ha kaba Ki shnat treikam jong ka Khasi Students Union ba kynthup ïa ka Saw Symper Circle, ka Balat Border Area Circle bad ka Lawbah Border Area Circle ha ka 4 tarik u Risaw 2024 ki la wan tur sha nongbah Shillong ban pynlong ïa ka jingshong kyllaiñ mungor ha Madan Malki kum shi bynta ban pynjur ïa ka jingdawa na ka sorkar jylla ba kan kyntiew sha ka kyrdan Civil Subdivision ïa ka Mawsynram Community and Rural Development Block. Te ki phew ngut ki nongïalam bad ki dkhot jong ka KSU na kine ki lai tylli ki shnat treikam ki la ïashim bynta ha kane ka jingshong kyllaiñ mungor hadien ba la pynlong ïa ka jingïakhih ha ka thaiñ Mawsynram ha ki bnai ba la dep. Ka Mawsynram C&RD Block ka dei kawei na kita ki C&RD Block kaba la rim bha hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ba ka dei ruh ki por ba synshar ka sorkar Assam. Bad dang kumba ngi la ïohsngew mynta ba la ki peit criteria nadong shadong, ka la dei hok ba ka sorkar ka dei ban kyntiew kyrdan noh sha ka civil subdivision. Kaei kaba pynlong ïa kine ki lai tylli ki shnat treikam jong ka KSU kiba hapoh jong ka Mawsynram. Namar ki ïohi ïa ka jingsahdien hapoh jong ka Mawsynram hi baroh kawei. Dei namar kata ki la dawa ïa ka sorkar, la pynlong ïa ki jingïakhih, ki program bapher bapher ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ba kan kyntiew kyrdan noh, hynrei ngi ïohi ïa ka jingleh lynti jong ka sorkar bad ka jingbym patiaw, leh bym patiaw ïa kine ki jingdawa jong kine ki samla jong ngi. Ha ki snem kiba la dep, na ka liang jong ka seng la buh appointment ïa u Chief Minister ban ïakren halor kane ka mat. Hynrei ngim shym la ïoh kata ka jubab ban ïoh ïakynduh ïa u Chief Minister. Hadien nangta, shuwa ban wan ka election MLA, ngi la buh biang ka appointment, ngim shym la ïoh ka jubab, ngi la hap sangeh biang. Hadien nangta, shuwa ban wan kane ka election MP ruh, ngi la buh ka appointment ïa u Chief Minister. Hynrei ngim shym la ïoh kata ka jubab na u Chief Minister ban ïoh ïakynduh ban ïakren halor kane ka mat. Ban ïohi ba ka jingleh jong u Chief Minister ka ïohi ba um shym la kheiñ dor ei ei ïa kine ki samla, ka ïa khamtam ïa kine ka jingbuh appointment jong ka seng ban ïakynduh ban ïakren halor kane ka bynta. Dei halor kane ka bynta ka pynlong ba kine ki lai circle ba kin pynlong ïa ki jingïakhih, ki program bapher bapher hangtei hapoh Mawsynram bad ha kane ka kynti kaba mynta hangne ha Shillong. Ba ngi kwah ban pynsngew ïa ka sorkar ïa ka jingdonkam jong u paidbah. Kane ka mat lada ngi peit kam dei shuh kata ka mat kaba dang thymmai. Ka dei ka mat kaba la slem bha. Naduh ki nongmihkhmat bapher bapher la ju don kita ki Civil Subdivision Demanding Committee na ka por sha ka por, hynrei kam ju poi shano shano. Te haduh kane ka kynti kaba mynta ruh kam shym la ïohi ïa kano kano ka dak ka shin na ka sorkar. Bad ka Mawsynram C&RD Block, lada ka sorkar ka mon, ka lah. Balei ïa kiwei ki jaka ka lah ban ai? Balei ïa ka Mawsynram kaba la biang nadong shadong? Ka dei ban dei hok ba dei ban ai. Lada kheiñ kane ka East Khasi Hills District ka dei kawei ka district kaba heh bha. Nangta la ngi peit hapoh jong ka East Khasi Hills District dang don tang ar tylli kita ki civil subdivision. Te ngi kaba donkam mynta ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban ai noh ïa ka Mawsynram Civil Subdivision, ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Mawsynram Civil Subdivision. Namar ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por ba ka sorkar ka kwah ban pynjan ïa kata ka synshar khadar bad u paidbah. Ïa kata ka sorkar ka kwah ban pynjan bad u paidbah. Ka dei ban ai. Ki don ki khep ki khep. kiba kum ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ Mawsynram ngi kynduh jingeh. Haba ki don ki jingjia, ki jingjia kiba sngewsih kum ki jingïap mynsaw. Teng teng haba ki bahaïing ki kwah ban pynlait ïa ki kam postmortem. Teng teng kine ki BDO jong ngi kim lah ban ai kata ka jingsain lane kim lah ban ai ka bor, teng teng hap kiew haduh Shillong. Te ngi donkam lada ka sorkar ka kwah ban pynjan ïa kata ka synshar ka khadar bad paidbah, ka dei ban wanrah. Bad ngi tip ba ka Mawsynram ka dei kaba ka border ruh bad ka Bangladesh. Lada ki bor synshar ki don hajan, ba ngi ju ïohi na ka por sha ka por ka jingrung tuh jong kine ki khar Bangladesh ki ju pynjot ïa ki jaka rep jong ki nongrep jong ki paradoh parasam jong ngi kiba shong ha ki border. Namar kata, la ka sorkar ka don, la ka sorkar ka don ïa kata ka jingkitkhlieh. Kumba ngi ju ïohsngew kumba ong ba kata ban pynjan ïa kata ka synshar khadar bad kaba ka dei ban peit ïa kine kiba bun ki jingeh ïa kaba kum ki paidbah jong ka nongshong shnong ki mad bad ki ïakynduh. Mo ka development. Ngin ïohi ruh kan kham kyntiew ruh khyndiat ïa ki samla jong ngi ha ka ïoh kam, ha ka ïoh kam ïoh jam lada ka wan, lada ka sorkar ka kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision. Kan ïarap ïa ki samla jong ngi na kato ka jaka ba kin ïoh kam ïoh jam. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Mat shaphrang, tur kari, khublei shibun. Kumba phi la ïohi, ngi la sdang da ki jingïakhih shong kyllaiñ Mawmor, kata kaba sdang duh, kaba la long ha Mawsynram, ha bud ki jingïakhih kiba i pakhang office hapoh ka Mawsynram Block hi baroh kawei. Ngi ïohi ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Bad ngi ïohi ruh ba ka Mawsynram Block ka la biang lut lada ngi ñiew bad ngi kheiñ ïa kita ki criteria ban upgrade na ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision. Nalor kata, ngi hap, ka sorkar ka hap ban peit ruh ïa ka tourism. Ha dong ha thaiñ Mawsynram ki don ki tourist spot kiba itynnad, kiba khring ïa ki nongjngohkai na kylleng satlak ka pyrthei. Ngi don ïa ka nam jong ka jingjur slap hapoh ka pyrthei. Ka jingjur slap tam hapoh ka pyrthei ka dei ka shnong Mawsynram, ka dong ka thaiñ Mawsynram. Ngi don ïa ka krem Mawjymbuin bad kiwei kiwei ki tourist spot kiba dang shu mih ha kine ki snem bad ha ki snem ki ban dang wan. Namar ngi don ïa ka scenery lane ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang. Te kumta ka sorkar kam dei shuh ban nang kheiñ khynnah ïa ka jingdawa ka jong ngi. Namar ba lada kan ïai mynthi, kan ïai sngap kumne kumne, ka lah ban pynïalam bakla ïa ngi ki samla. Ka message kaba shai sha ka sorkar ka long ba lada phin nang ïai leh kumne, phin nang ïai examine na ka por sha ka por, bad phin nang ïai pynlong politics ïa kane ka kam da kaba phin wan pynbieit ïa ngi ha ka por election ban ong ba kata ka political party lada phi kyrshan, lada ka jop kan pynlong doh pynlong snam ïa kata ka civil subdivision ha Mawsynram Block. Leh politics, ngi la biang lut na dong ha dong ba phin kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram Block sha ka civil subdivision. Phi dei ban sngap noh ïa ka jingdawa ka jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Lym kumta na ka liang jong ngi ki samla ngin sangeh noh ha kaban ïashim bynta ha kino kino ki program lane kino kino ki kam kiba ïadei bad ka sorkar. Bad sa shisien ka sorkar ka dei ban examine bad ban ai noh syndon ruh ïa ka jubab. Ngi kwah noh ïa ka jubab kum ka dong ka thaiñ. bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram hi baroh kawei. Shaduh ha ki shnong kiba ha border bad ka jingjngai bad ka ïaid ka ïeng naduh ki shnong na border shaduh sha Shillong ka long kaba shaba palat liam. Wat ha ngi ïohi ba bun sien ka wanrah ïa ka jingmynsaw ha kaba don ki case kiba ki longkmie armet ki hap, haba kim biang ki jaka jingsumar, ki hap ban wan ïalam sha Shillong na bynta ka jingsumar kaba kham biang. Hynrei lada peit ïa ka surok pat ngi ba kan ïalam pynban sha kaba mynsaw. Te na kata ka daw ngi kyrpad shuh ïa ka sorkar, ka por ka dang biang ïa phi ba phin sngap noh, ba phin ai noh kata ka jubab ïa ngi. Namar lada phin nang ïai bteng ban ïai examine shi examine na ka liang jong ngi, ngi kren shai ba ngin ym ïatrei shuh, ngin ym ïatrei lang shuh bad ka government nangne shakhmat. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh.